Mesti menabar lai spa lai pusah. Lai spa lai pusah. Angin ia lum ia ken auja ban ai lai kangu lai kadem adua you play try kan radu nong bu nong tau ubai basumar yangi you play try kan radu nong bu nong tau ubai basumar yangi ilong si para autrai Jesus Christ jing ijang utrai ayangi kan tesong utrai unsap yang unjing leki jangi nadangi ai bad nimam utrai unsap yang unjing leki jangi nadangi ai bad nimam. Amen. Ka jing e jung trai jing e Jesus Christ bat ge jing e jong blai lembat ge jing selok jong man sem ko kinon rengkat bat pi baro Rengka bat piro. kohan men ko para ha trai Jesus Christ mentak step tongin pai so blai dragon rat ngen pen map nak banta ki lat ki let kitam ki dona ge jing e kenang bau blai dragon rat un pediang hon ya kene ge jing trwa jungi mentak step lang ba kane ke yu Christ ba khoj teman-teman pai so blade tracken rat ngin pen sngered yelade ngin pen po yelade ngin khodi u banwan hapadeng jungi banwan simyangi kamtame ya gijing long breu ya gijing duna jungi lengba gijing dawai jungi nga pla how blay badan bor baro badia pi kohan men kopara bang lale pop sibun da gijing perkhat badak gijin da gikam da gijing leklet da gijing le palat junga da gijing le palat junga Daik jeng le palat bakrau junga namar kata nakarpat ya kamaria bakuj kabaisa kathe soti ya kengel bat kirukuj badia pi kohan men kopara banduai nagbanta junga how tribe lay jungi ublay badan bor bro ni snayingi madalama begi pop jungi unyala mingi sha ka jungi embam jukud amen. Try can rat Ko blaze yangi Try can rat ko blaze yangi Kristo map ko Kristo rap ko nong penim jangi penim yangi Try can rat ko blaze yangi Try can rat ko blaze yangi Kristo mapu Kristo rap ko nong penim jangi penim yangi Tol ngini aduai ngiduai nak benta ke jeng erngeu ber ke jeng kot ke jeng khia jeng kaying kasam jeng iba rolans imle bat ikong Ristalin marwen bat ki kon ki kti jeng ki me da ai hun marwen me ba lajet marwen
Judy Wan Suk Marwen ai bo blade track and rat unkur khu ya kaying kasem gajungki khamtame ya gajungmut ba baha gajungki gajung tumo jong kaying kasem gajungki ngiduai ru nak banta ka mansim balaklat no jong upol ba jong upol berkum juru ka mansim balaklat no jong lambok kharbani ba blade track and rat on ai ki gajungmap nak banta kilat kilet kitam giduna ka ba kilale ha gajung em gajung ki pan ai ki gajung jothai bom jukut ha ka hima beneng jung to senran da gajung isne basbon ko try ngi karpat yakikam jong gajung kala ke bamod ki bangilas dang kenang ba nginla ban pendep yakidan nod bashida ya ki jung rakhe ki bangile da kamet jongi daw try jung Jesus Christ ukun jume ubi imbat basanchar rengkat badme ha ke jeng yalong kawai jong man sem bakhud ublay junam la junam amen Kajing pulen naga kitab Isaya. Kan long kebasan popra, kan kuat iway, haduk kendai a. Try blay wong kumne. Tukar kait kan ba pila, wat tengkai. Tu penjam mela kasur kat katuroy. Tu penmena hagipai jonga. Ya ki kam tam seneng jongki ha ka yeng ka sem Jacob ya ki pop jongki kile menwat yanga man la kesngi bat ki kwa bantip ya ki linti jonga lakum ba ki dei ka jaj benreu ka ba kwa le hok bat ki bomju lendet ya ki ain ublei jongki ki pananga ki ain bisyar bahok ki kwa banwan hajan ublay banlay ngisu yasha junit lada mem jusalia yaka banlay nginyalen lade lada mem ju kain snap satya hakme hakas ngisha junit jongpi pilawat yaka jing sngobha bad pile to met yakinong tray jongpi baro hakme Piasya jenit tang bania mai bania syok bad ban kura breu da kakti da ka jongpi kajing sya jenit kabakum ka jongki ha kane kasngi kanom penpoi sebeneng ya kasur jongpi hato kadai kane ka jing sya jenit kabanga mon kasngi nak benta ubreu baun pensitam yalade hato kadai dah kaba pendem yala ka klik ku mukha badak bathia ahlor ka jain berni badu tepai hato yakum kane phikhot jingsya jenit kasngi kaba pedang hun hau try hato kamdai kane ka jingsya jenit kabangamon ban launo yakiken juri ka jingboman ban loit no ya kisai khum jong ka juwar ban ai lai loit ya ki basya ban bain ban kedia ya ki juwar baro hato kamdai da ka ba pi ai jing bam lem ya batngan ba da ka bayalam ya urai tong ba klem yeng shala yeng la jong da ka ba penkup ya ubreu ba pi yo i ba ulung khoi ba wat bure ya la de na upara jaj jongpi te hangta ka jingsya jongpi kan sap halang kum ka step ngap bad ka jing penkoi ye phi kan sawan khala ka hok jongpi kan yaj hakmat
bad kaburom try kan bod ye pi naden kumta pin khot bad utrai unsa jubab pin perta bad unti ngadon hangne kakten jong utrai Isongo yauble. Samsan puwe nombar nyospa lai pupra. Nyospa lai pupra. Isneyanga blejonga to pendam kapop jonga hajing spoon jome Isneyanga ubleikat kum jing bhaka jome pop jonga pendam hajing spoon jome Sai no kasang jonga yanga asai kuchuchu Bob jonga nga plaka yai don kwa jonga Isne yanga ble jonga Tu pendam ka bob jonga hajing spoon jome Yummy ku try ngalale pop lale sang ngala pens ngau si sad yummy try can run nadu bapun yang akan rat ngalong tang nong pom aga pop laka sopai ka jing bom Isne yang ablay jonga tu pendam ke pop jonga ajing spoon jome Ya ro you try u Christi su yang jajan siap ka gospel jomu kaburam berkacing ya roya meko Chris tuwadi ka babha omi ka basniu kenang ba pindup im baru try and ringka bat pi kaburam berkacing ya roya meko Chris ya ro you try Jesus yang jalan siap ka gospel jomu Utrai dan ringkat bat pi Ringkabat piru kajing pule naga gospel kat kum o Markus kaburam ame ko try Dei kisenran Yohanes Baptis bat ki Farisi kila shajing it Ladan gibawan so Jisu ban keli. Balai kisenran Yohanes Baptis bat ki jong ki Farisi ki shajing it. Ki jong me pad kimle kumta. U Jisu le jibab la mo ba ki balawer sha ke jing khawai shong kurem kin shajing it. Dale le ruam kad ba unong let kurem urang don bat ki kimla ban shajing it. Henry kan poi kapor haba unong lek kurem ensimno naki kata gasngi kin sa charging it ka gospel lo try ka jingiro ya me ko Chris ko hanmen ko para how Jesus Christ menta ka step Beratal lagi jing pole barangkong nak kitab Isaya nang ya lupa berkum juru ke gospel ke keren hanga happy syapang ke jing shajing it
kumbang itip nadu kasngi balang berdepay menindro kendiat ngelak keran sepang kajing syajing it bad mentah ke step kam kerpange ha kajing pulai ke badengkong na ke kitab Isaya nong itu lupa la keran syayengi ke kajing mud jong kajing syajing it ke ngidai banle kumno ngidai banle habang syajing it ngitip ban yos ngau naka kitab jong Isaya ong ba ki po kito gibreu hagapor jong Isaya ki syajing it tang najrong tang ban le manle ki duai tang ban peni hakmat gibreu kanai kedai kata kajing kran jong Isaya kajing duai kajing syajing it kajing le jungki kadai tang nasla kamwan nadu kadanot kajing ki dan matu kedau kadan kajing penrem ya kum kito ki jaj breu lane ki bale pendep rukom ya kajing duai bat kajing syajing it kajing ki mentah ke setiap ngaku abanai pi katu kat ni kidau bang idai ban syajing it ke bang ilap na kajing tho bakhoj ke badengkong kumbang ilap ha ka kitab jong ke Isra halanong ke bapra dekot arpulai ka ong kum ni ngi syajing it bang pen scam ne pen jeliu ya kajing duai jongi ngi syajing it ban pen scam ne ban pen jeliu ban pen klan ya kajing duai jongi kum ki kon Kristen ngi syajing it dai namar kana kedau namar ngatip bangadai ubreu badona ha kajing duai jonga kapan song tan rai hablei namar kajing duai jonga kalong tang na senturio lese ni ngasule menle tendep ngasubut ya kajing hikai ke jong ka balang dai nama ta kadau ka Isra ha kana ka step kong yang IP bangi dai ban syajing it kenang ba ka jing duai junga kan song tan rai how blay bat kata ka jing duai ke junga kan song scam bat kan mi now blay kana ka dai ka dau ka badangkong bangi dai ban syajing it kamar pan ngilap na ka thi jong kisim kalau long ke ba arpau de khot arpan riu kubong ba ngi dei habangi syajing it kajing syajing it jongi ka ya rap yangi ban wat ya kajing isnei ublei ban ya rap bangin wat ya kajing isnei ke jongblei bangi wat ya kata kajing ya rap jongblei ha kajing em ke jongi ngitip bandalade ngimla ban le ye ngimla ban pendep ya ke kamram jonga kumu Kristen kum ka kon Kristen dai nama takadau ngahaban le chakmadu blei ngahaban le chakmadu blei ngahaban IT la dei hakmadu blei lang ba kajing syajing it kajunga manamar ba kajing syajing it junga kan ya rap yanga bad ublei unsawan ban Kristen nga ban aibor nga ban yarap nga ba mangangala ban pendep hok yala kajong ka kamram kum kon Kristen ni ka kon Kristen kam tamai hakini kisau posngi bakabalang kalabu na kabanta jungi ban pan sitom yala de tongin persangka la kadiai ban bud hok ban bu hok ya kane kajing syajing it ha kajing em kajungi kenang ba ublei un ngap isnei kenang ba ublei un wan ban Kristen ngi un wan ban ai borengi bangila ban pandap hok ya kine ki kamram kenang ba mangingila ban yo ban shibenta ya hakata kasngi kraw ka ba Jisu un mi pat na kajing yap bat un pan laj im ngi na kapop nang dapat naka kitab jong Samuel ke benengkong lenong lai penru de khot khatlai ka ong komne bangi pen pau ya kajing sneu si jungi bangi pen pau ya kajing sneu si jungi namar bangi la lepop ngi ngatip bangau breu ngalahap ha kapop ngalangop ha kajing sneu jong kana kepertai ngalangop ha kajing yalam basneu jong ki henman ki para breu junga bonsin ngalalandet ya ke ga bau bleu la hikai nga ban le dei nama takdau ngapan pau ya kane ga jing sneu sik thang junga ya ga jing ong junga bang alale bakla ngalalan de ke jing hikai jung me ko ble dei nama takdau nga haban syajing it ka kitab Samuel ga banengkong lai phuwei khatlai nang dapat bangin khot yo ble ba un wan ha ga jing im ga jung iman ga sngi menda ga sngi nga dan shibun e ka kamram ki kamram ban pendep kumukun Kristen hapok kabalang kum ukpa hayingasem kum kakmi hayingasem bad habang alej
Saka jing tre ke junga habangami na kane ka ying kho ying kantang ka jung ble ka ying mane haba ka klimat ka bangami na ka ying ka sem ka junga na ka jing khang ying ngatip ba ngan sahab ha ka pop ngatip ba ngan sahab aki jib shibun ba ki jing penshoy bangan light na ka to ka pop bangan light na ka to ka jing penshoy na kine ki kambas nu ki kam auria jong kane ka perthei nga haban khot ya ka jing yarap ka jung ble ngaban khot yaw blei ba un yarab yanga ba un ri yanga kadai kane ka wei ka ba ngisa jing it bangi ong yaw blei wan haka jing im ga junga ko blei bangan ba men ri yanga men sen sharinga men penlai yanga na kine ge jing ma jong kane ka perthei nang tapat ba ngi pen sngerit yalade hakmat oblei ngi pen sngerit yalade hakmat oblei habang ngisa jing it kumbang yo sngew ha na ka jing pulek baneng kong ba kito ki breu ha ka to kapor ki sha jing tang ban pen iya khmat ki breu ki dua ya khmat oblei ki le ga jing yaseng tang ban pen da prokom tang ban bud ya ga jing hikai jong kan yam ga jong ki henry om dei kom ta henry ka jing sha jing it ka jonga ga jong phi ka ha ban mi nadu ka danot ka jungi nadu ka tolong jong ka danot ka jungi namar ba ngi don kata ka jing sngerit hakmat oblei langba ka jing sngerit ka jungi klempe oblei un sa ngap ya kata ka jing doai ka jungi bat un sawan ban pen klain ya ka jing doai ka jungi namar ka jing doai ka jungi kami na oblei kene gede kita ki khndiat tili ki daw ka ba ka kitab lane ka jing thaw ba khoj ka were nga ye phi ko hanmen ko para dei nama ta ka daw ha ba ngi sha jing et hai kine kisngi jong ka porlen to ngin bu kine ki jing hikai ka bang yo na ka jing thaw ba khoj hakmat jungi om dei ba ngi sha jing et tang bat panda burkom om dei ba ngi sha jing et kumbale ki farsi ki sadusi tang ban pen i hakmat ki wei hakmat ki para breu jungi bat ka jing sha jing et ngi tep ba om dei tang na ka ja na ka jing bam ka bangi bam hanrei ka bakung san pat ka bangi hap sha jing et dei na ki khmat ki jungi ru kila ban pen le po bingi kila ban yalam yangi jingai na ka jing e jong blai na ka jing isnei ka jong blai na ka jing im ka bangi haban im kum ki kon kristan dei nama ta daw ngi haban sha jing et ru na ki khmat jungi kum juro na ki skor jungi kiskor ki jungi ru kum ju ngi haban sha jing et tongin tap kiskor jungi habang yo sngew ki jing sneu jong kana ka perthai habang yo sngew ba ki we ki kran ya ka ege ba sneu lane ba ki kran ben yangi tongin snap ngin tap kiskor ki jungi kum kadak jong ka jing sha jing et bat kum joro ngi haban sha jing et naw thlik banaka sentur ka jungi ladang si sha ngi la ban sha jing et now thalik banaka sentur ka jungi ngi klempem ngi la ban pendep ya ka jing sha jing et jungi na ka jing bam ki ba ngi gilap ha ka jing em jungi ba man la ka sngi ko han men ko para menta ka sngi to ngi persang ban sha jing et now thalik jungi ngin nom persang ban kresneu ya ki wei ngin nom persang ban kren ben ya ki wei ngin nom persang ban pen po ya ki wei ngin nom persang ban pen he ya la de pat pen ksan ya la de henry to kumbang yong ngin persang ban pen red ya la de da ka ba ngitap ya la jong usentur ya la jong ka sentur bat la jong thalik de nama ta daw ko han men ko para hagane gasngi habang yuan ban terwa ya kana ka mas bakhoj to ngin it ya la de hablei telitlan bau blei un kersan ngi bau blei un ai borengi kenang ba mangingi la ban pendap hok ya kana ka kamram ka ba u blei ula ai ngi kham tame ka jing pulai ka banengkong bat ka gospel ka khot ka wering ai phi bangin sha jing it dei namar ba ngi i joblei om ba ngi kwa ban pen i lane ban pen he pen san yala ka jong ka jing im kristan ka jungi en yoro yo Jesus Christ Tangin yang in plala ka jong ka jing ngai how blei kwa badan bor baro nong tau ka neng ka kindau how Jesus Christ kun bam roi chu utrai jungi ya bala puna mesim bakoi ya bala kan ka Maria Jesus ya bala shala ben hop Pontius Pilatus
lasan arkna yu layab balateb yu layar sikibayab ha kasngi kebalai ulami pat ni kebayab ulakiu shabneng usong shakamon ublay kupab dan bor baro nang cha uan pat berbishar kebayab kebayab ngai daman sem bakut ha kebalang kathalek bakut ha kecing selok kerukut ha kecing mab yakipop ha kecing me pat kado bat ha kecing embam jakut amen Laispa repusah. Bapa ba ijongi ai ngin long cho mi diang jin ai bari jongi ai ngin long cho mi na jin ai bas pun trong mi sim yuk pu bangi terwa keliang mentah yang kangu katemane suci supen kelang abapa ba ijongi ai ngin long cho mi yang jin ai bari jongi ai ngin long cho mi Tuduai ko para bagai jengkenya jenga bat jengpi kan long pedang hu nak madu bleu kepa badan bor baro Kau try pining jing kenyanak di jongpi nak mentah kecing ro buram kerteng jungu kecing mentah yang ini berkapalang buku jungu barok kowe ngi trua hame ko try ya jengkenya da kebangi rakhe ya kaporlen ngi duai bakan penlong ya kadanut jengi kiba me pedang hun bad bakan ai hangi ya kabor banlong ki bakloi banlen lade dau kris utrai jengi utrai dan rengkat bat pi rengka bat piru to kan ti wela ki danut yakin tiwi ki shau to nginang utrai blai jengi song hok bat kate da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dei ti jengi bat ka jing penem yangi haman la kapor bat ka jaka banangu yame ko kan rat ko pa bakhoj ko blai badan bor bat bom jekut namar mel hukum yangi ban ai kangu kadam jeng jengi da ka jinglen lade Kenang ban pendu bor ya gajing sarong jongi kinong pop ban penlong yangi kinong pertobot ya gajing spon jongme habangi ailem ya gajin bam jongi ha kibaduk bat kumca ngin pen dan borom yame rangkat bat belen ba ki angel kat bangi penbena dakawe kasur yaro Bakut, bakut, bakut utrai Usim dan boru blai kipan Neng bat bertengki ai ruailan Kajing ya Rosana Hosana syadrota Sana Kajing yaro yutabawan Anam bada kerteng utrai Neng bat kerteng iya
da shisha malong bakhoi ko try ka thme jong ka jing khoi baro namar kata ngikar pa deme do pan khoi pan kentang ya kine ki jing trua jungi dag bapa yom sim jong me kum kam cher halor jongki bakin dop kala long yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor bladino ya u badala kamon sngebha ula priang ya jing sha shitom ula shim yokpu badak baingu ya me ula kdiayu badulai halag senran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keban IT na kebanta jong pi hakaju kerkam enda lalaya bam ula shim yokukuri badak bangu biang yeme ulai halagisan ran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam junga jong gajutang bathamai batbom jukut ya keban penme na kebanta jong pi bana kebanta kibabun na kebanta kajing map ikipop to le yakane